Khadduh khadwai ka bor jong i samla ka la jop haduh ba u Myntri ka tnat pule puthi jong ka ri, u Dharmendra Pradhan, u la hap ban hiar shuki noh toiñ. Mynta ka sngi u Dharmendra u la phah ïa ka shithi ïehnohkam kum u Myntri sha u Myntri Rangbah duh ka ri u Narendra Modi, hadien ba ki samla ka ri ka ïakhih kaba ïaid sha ka 20 sngi ei haduh mynta ha kylleng ka ri, khamtam ha Jantar Mantar, New Delhi. Kane ka jingïakhih ki samla ka long ban pyrshah jur ïa ka jinglait tuh ki jingkylli eksamin NEET kaba la pyndukha mynsiem ïa ki samla kiba trei shitom ban ïakhun ïa kane ka eksamin. U Dharmendra u la ong ba u hap ban ïehnoh kum u Myntri na ka daw ban ïada ïa kawei ki samla na ki bor pyrshah ri. Ïa kane ka jingïakhih la ïalam da ka seng Ñiangkalaw, kane ka Cockroach Janta Party, CJP, kaba la pynkhih win bur ïa baroh kawei ka ri India. U Dharmendra u dei u MP ka BJP na Odisha.